kabamot ka jingede jongkini ki pop bakrau bat ki pop bayap kalong sisin bangim tre ban light lui nagane ka jinglong katikana ngil ngop ha ki pop bayap kawe hadid kawe pat kumnuksa ladang ishim jimbitasla lada bitasla yano suki pasuki kata ke jimbitar kan pelong epi nong penya bruyu bad nong penya bruyu hakaktino bleu jisu karan kumno ladang bitar yano ngi kerlalong nong penya bruyu namar jisu karan syai kadar hakane kapang kumjuru jingkwa brai kado ka jingkwa brai kado ladang ngim senshar kan ialam penban yangi chaka pop kling bun ki himmen ki para jongi ki ngop ha ka pop klim namar kim nang ban senshar ya ka jingkwa brai ki shait kli ngan im kumno ngan im marwe kumda ter don bun ki daw kabaki peni ha kama jongi ko himmen ko para ladang i peit halor kane ka pang ngilaban yo i ha ki jingi khai niam janga balang catholic 6,000 sanspa kathendriu ka kren hangi shapang ka jing sarong ka khangla diangi ballom bas ngeverit mensiam kumjuru ka kren halor ka jingkwan la lord ha ka CCC ngiyong jingi kai niam janggabalang catholic but ka kren ka jingkwan la lord ka persha ya ka jing spoon id bad 6,000 sanspa laipusau bad 6,000 sanspa sanbo hinyu ka karen halor kane ka pang nganum batai namar pila ban le homework halor kine ki jim batai janga ka jingkado pila ban wad ya kane bad ya ka jingpi huin kalong ka ba persha ya ka jingir spoon mensiam bad komjoro ya ka jingkwa ban le bha ya ki wei bad CCC 6,000 laispa bad 6,000 laispa lai ka kren halor kane ka 6,000 sanspa sanbo we bad 6,000 sanspa sanbo hindriu ka kren halor kane ka pang bad ka jimbitar sla kalong kaba persha ya ka jingyaisha mensiam bad ka jingjem nun ka kren 6,000 laispa bad 6,000 laispa lai